Ka jingwat ka hok jingtip ne ka RTI the working president ka khon unyo Trump National Awakening Movement uba Thomas Pasa na ka Khasi Hills Autonomous District Council habai dei berkerukam ai ki tender kerdop lum khajna ka council kala penlong yu chief executive member ka council ban ai jingshai da ka baong balawa ya ka tender ha notice board jong ka council ban khot thap kerteng ban penya ya ki kerdop lum khajna jong ka council halor kate ke jing penshai jong CM na kaliang uba Thomas Pasa habayo banyakran berkinong thok khubor hanong ba shlong uloong bau ban lik pek kerpang bat kat nungut ban yu i kata ka tender ka bawa ha notice board jong ka council handrai ka badan kam kumbala dawa dei ban penpendapat baru ha ka advertisement kolom jong ki kot khubor khnang ki bakwa bat ki badan jingmut ban yakhun ya ka tender kintip bat yo i ban lek thap kerteng shushu ulo ongru ba omdei ban shukhot tang da ka application system handre di ban khot da ka open tendering system ka banlong ka rukom bat kalenti ka bakhoj bat ka bashai la ongru balada kane ka isi ka bamentaru kamshim khya ban penya da ka rukom kumbaladawa na kaliang ka seng kamban se ban pha da ka jingtho shakami jong governor ka jilla ban kentu ba untuklar halor kane ka kam Lam ako balak hot na tender, yung balak hot application. Yakabang isim hi ba kada kam sapsa. Mudur mafi menta. Kini kiba apply to. Benung kong kajing kali kan nungut kin yo i kata kan notice apa ka? Notice board yung KCDC. Kiba bonai kim long access ka KCDC. Kai kiba kuat mai kwa kot keluar. Ai highway le RT kot keluar. PE kot keluar ba bon ba kimi itu kolom ba si kot tender. Lade jong state government, central government ne war ki kini ki semi government ru kia khati de itai bengi kwa ba ka KCDC kan le par hedin kata kat pada ni kwa ba kan dan da ka open tendering system ide itai jing kwa jing kam de ban chu khot application namar ba lat pi khot tang da application manda fin receive san po 3 application kumu pada fin rayu nun ai kan de ba kaman jo ka isi kaman ha ka jong EM in charge bangin ai ini AI BKD ada ni kuat benda ke sistem ke biang ba nak kata daung ya dawa bai ban khot da ka tender system yakin ki check gate hoi boros kata ya ita ki check gate hoi boros kata la shu khot application la shu ai so au BKD mentah pada kum kata ka jing senang thamai ha ka jing secara khot dan kata ka transparency ni kuah ba kandon da tender system ba tender system ini tip ba kinu ki beri tapi tender ha sini ba open ni tender kin hab one loan ki hab witness kata jing play ya ki envelope ki jongki na tak pada ya ki ba yo ya ka bid ka ba biang ki ba pen mentoy ki JDC uta pada uyo ya ka work order kan de ita i proses ibang ni kuah ba ki JDC kamship MP na kaliang nga jong ni kuwa ba kandon ba open tender system ga bakhoy lamba ka jing play khubon ba lada kan ni issue ru kam tre ban le ngin hapan tho show governor ban kuntu yu governor ban un intervene ya kan ga benta pai kumbang ilaong ba na kaliang jong PA jong CM ilaong ba in court yang i ha ka sti Monday ba Tuesday dan na kaliang nga jong ni kuwa ban simi ni galat bang ini kendu i mar khman mereka i ka city ka bang ni ai ha i kelakran syai ba ke ga jingkwa ga jing ni tho am tu ba soba ban penlai kot khubor ya ki gate ki ba lait ki ba ki kwa ban ai wai ba soba ban khot da ka tender ba ni di ban so thu ba ka ni ga definition of application and tender pi ni have define ngatrai CM claim pulih bahai ka ni ga city ka bang ila bu ka mi ga jongi ba ila bakla ban interpret ya ka meaning jong ka application bat ka meaning jong ka tender kan de ni kwa bang ini kan duk mandi la tu se kenapa verbally ru pun pensai le se tang ka city yo inum la ban susu yo kan ga susu bakla kan de langi ku mar khaman kan don ka jing exchange of discussion ka je kan mar kalian bat ka jing peni ya kita ki nia ki jutang ki bale se ki hakami ndai kan padang ya pedang ya ka ai ka ba song nia dalam tajong pai ba ban warai kata ka jing syar ka bukhoi